Eucharist bakhuid. To ngin duwai na ka bynta Rachel Dhar, ba rakhe ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai na ka bynta Christina Nongpud, ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Duwai na ka bynta May Ai Kyrpang Pyngrope, ban don ka jingngeit ban ïaineh bad Jisu. Duwai na ka bynta ka jingjatai mynsiem jong Alexander bad na ka bynta ka ïing ka sem Philomena Solampiaw. Duwai na ka bynta Basil Kongsit. Duwai na ka bynta Julie Karwan ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Nambar 340. 340. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai ha kane ka step na ka bynta ka jingangnud jong ngi baroh. Ngin nang wan aiti ïa ka jingthmu jong ngi ha kane ka sngi burom jong u Lukas Bakhuid, nongthoh Gospel, ba un nang ïasaid na ka bynta jong ngi ban sngewthuh bad shemphang ïa ka sur jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Ngin nang aiti ruh ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Ngin nang aiti ïa ki khynnah ba dang don hapdeng ki jingpynkhreh ïa ka annual exam ki jong ki, ba kin ïoh ka jingstad ka jong U Blei halor jong ki. Nga kyrpad ïa phi ruh ban duwai na ka bynta ka jingjatai mynsiem jong i pa jong nga katba la dap snem jong u pa. Mynta ka sngi la 9 snem mynta ba la khlad, ba U Jisu u nang pynbiang lada don kano kano ka jingdonkam ha ka mynsiem jong i pa. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sa ngeit por ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. Ngin nang kyrpad ïa U Jisu ban ai ïa ngi kata ka jingsngewthuh ka jingshemphang ban ïai bteng ïa ka ministry ban ïalap. Man pa iwei pa iwei ma ngi, ngi dei ban ïalap ïa ka ktien, ïa ka khubor babha. Lehse ha ka jingim jong ngi, da ka jinglong jong ngi, ngim shym la ïalap ïa U Jisu. Pynban ngi la ai nuksa ba sniew da ka ktien ka thylliej, da ka jinglong jong ngi, da ka khor ba sniew jong ngi. To ngin pan map na ka bynta kita ki por baroh ba ngi la pynsngewsih ïa U Jisu. Namar ngim shym la ïalap ïa ka khubor babha da ka jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, pynkhuid ïa ngi, pynshlei ïa ngi da ka snam ba kordor jong me, ba ngin dup ïoh ïa ka Mynsiem Bakhuid ban ïai bteng ïa ka kam ba kaba me la pynkham dih halor jong ngi. Nga pynlam ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sati, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. U Trai to isynei. U Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Khrist to isynei, ko Khrist to isynei, ko Khrist to isynei, ko Khrist to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei. Blei sha jrong, bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh, ba don ka mon babha. Ngi ïai ïaroh ïa me, ngi nang bad ngi mane, ngi ïai pyndon burom, bad ngi sngewnguh ïa me, bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei shimbneng, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei u Kpa, ko Trai u Jisu Khrist, ko Khun langbrot u Blei, ba kit ki pop kyrteng, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me u Trai, uwei ba ha klitan, ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïai long Blei ha jingïalong kawei bad u Mynsiem Bakhuid, ha ka burom u Kpa, ha ka burom u Kpa. To ngin ïa duwai. Ngin buh ïa ka jingthmu jong ngi baroh lyngba ka jingïasaid lem jong u Luk Bakhuid. Ngi duwai na ka bynta baroh ki program ba dang wan. Khamtam eh na ka bynta ka sakramen jingpynskhem haba ki khun samla jong ngi ki pynkhreh pynpdiang baroh ki jingpynkhreh. Duwai ruh na ka bynta ki program bapher bapher. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta ki khynnah kiba dang pynkhreh na ka bynta ki annual exam jong ki. Ko Trai ko Blei, me uba la jied ïa u Lukas Bakhuid ba un pynpaw ïa ka jingmaïa jong ka jingïeit jong me ïa ki baduk da ka jingïalap bad ki jingthoh jong u. To ai ba ma ngi kiba wat mynta hi ngi sngew khraw ha ka kyrteng jong me, ngin ïaineh kum kawei ka dohnud bad kawei ka mynsiem, bad ba ki jaitbynriew baroh kin lah ban ïohi ïa ka jingpynim jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi ba ar u Paulus Bakhuid sha u Timotheus. Ko ba ïeit eh, u Demas ba u ïeit eh ïa kane ka pyrthei, u la ïehnoh ïa nga bad u la leit sha Thessalonika. U Kresens u la leit sha Galatia, u Titus pat sha Dalmatia. Tang u Lukas marwei u don bad nga. To wat ïa u Markus bad wan ïalam ïa u ryngkat bad phi, namar u long uba larkam shibun ha kaba ïarap ïa nga. Ïa u Tikhikus nga la phah sha Ephesus. Haba phi wan, to rah ïa ka jaiñkup ba nga la ïeh bad u Karpus sha Troas. Nangta ïa ki kot khamtam ïa baroh ki kot snieh. U Aleksander u kamar tama u la pyndik ïa nga shikatdei eh. U Trai un sa siew kylliang ïa u katkum ki kam jong u. Hei, phi da husiar bha ïa une u briew, namar u da kren pyrshah khait khait ïa ka jingïalap jong ngi ha ka jingïasaid da kaba nyngkong jong nga ha ïing bishar, ym shym don ba ïaishah ïa nga. Baroh ki la ïehnoh ïa nga, wat ai ba yn kynnoh pop pyrshah ïa ki. Hynrei U Trai u la ïeng bad nga, bad u la ai ha nga ïa ka jingkhlaiñ ban ïalap pura ïa ka ktien, khnang ba ki Jentil baroh kin dup ïohsngew ïa ka. Ka ktien jong U Trai. Nambar 865. 865. Antiphon ba nyngkong, ki dkhot 9 ter ter. Ngan ïai pyndon burom ïa me, ko Blei ko Syiem jong nga. Ngan kyrkhu kyrteng jong me junom junom. Naba U Trai u ïaishah slem ïa ki jingthaw baroh, uba ïeit uba sngewlem. Ïaroh U Trai, ai buh U Trai jingthaw jong u, ai buh bad to kyrkhu ki leit ki lok jong u. Kyrkhu U Trai, ïai pyndon burom ïa me, ko Blei ko Syiem jong nga. Ngan kyrkhu kyrteng jong me junom junom. Ïai pynbna burom jong me, kumba ba me la leh jingphalang jong ka hima, hima jong me. Hima jong me ka bymjukut, me mem synshar junom, ka hok bad ka burom, ko Syiem jong ngi. Ïai pyndon burom ïa me, ko Blei ko Syiem jong nga. Ngan kyrkhu kyrteng jong me junom junom. Alleluia. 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 Ka la jied ïa phi ba phin dup leit ban dup seisoh, bad ba u soh jong ngi un dup sah. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me, ko Trai. U Trai u la thung sah 72 ngut kiwei pat, bad u la phai ïa ki ar ngut ar ngut ban leit ha shuwa jong u ha man la ka shnong bad ka jaka kaba u hi u dei ban leit. Bad u la ong ha ki, ka jingngot shisha ka bun, hynrei ki nongtrei ki khyndiat. To duwai namar kata ha U Trai ka jingngot ba un phah ki nongtrei ha ka jingngot jong u. To khie leit, ha khmih, nga phah ïa phi kum ki khun langbrot hapdeng ki suri. Wat rah ka pla pisa, lane ka ïarong, lane ki juti, bad wat ai khublei ïano ïano ha lynti. Ha kano kano ka ïing ba phi rung, da ong shuwa, ka jingsuk ha kane ka ïing. Bad lada u khun ka jingsuk u shong hangta, to ka jingsuk jong phi kan sah ha u. Lym kumta kan phai biang sha phi. To sah ha kata ka ïing, to bam, to dih, wat kat kaba ki ai ha phi. Namar u nongtrei u dei ban ïoh la ka bainong. Wat kyntiap na kawei ka ïing sha kawei pat. Haba phi rung ha kano kano ka shnong, bad ki pdiang sngewbha ïa phi, to bam ïa kata kaba la buh ha khmat jong phi. To pynkoit ïa kiba pang hangta, bad to ong ha ki, ka hima U Blei ka la wan hajan jong phi. Ka Gospel jong U Trai. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ka Balang ka rakhe ïa ka sngi burom jong u Lukas Bakhuid. Kumba ngi tip, u long u nongthoh Gospel. Bad katba ngi tip, um dei uba long apostol, hynrei u long synran jong u Jisu. Bad katkum ka jingwad history, bad ki ong, um pat ïoh lad ban ïohi markhmat ïa u Jisu, lehse u la ïohsngew shaphang u Jisu. Hynrei u Lukas u long u synran jong u apostol Paul. Ïa kiei kiei baroh kaba u thoh ha ka Gospel, u la ïohsngew na ka jingïalap jong u apostol Paul, kumjuh ruh na ki jingkren khana haba hadien ka jingïap, haba ki apostol ki ïalung lang, ki ïalong kawei kum shi ïing shi sem ha ka jingngeit. Nangta ïa kaba u la ïohsngew na ki, u la sdang ban thoh. Bad kaei kaba jingkyrpang jong u Lukas, u Lukas Bakhuid, u long u doktor uba sumar ïa kiba pang. Bad ngi tip ki doktor ki long kiba stad. Namar hi hap ban trei shitom, man la kiwei pa kiwei ngim lah ban leit long doktor. Ban long doktor ngi hap ban ïaid lyngba ka jingpule kaba kham kynjang. Bad ngi hap ban trei shitom, bad ngi hap ban leh ïa ki entrance. Nangta kito kiba pass kin sa ïoh lad ban pule ïa ka kam doktor. Te kaba mut, u Lukas u long uba stad, bad ngi tip ki doktor kim ju rah kot ei ei haba ngi ba pang ngi leit sha ki, haba ki peit ïa ngi, ki sngewthuh kaei ka jingpang. Hynrei lehse ki doktor ha kane ka juk kaba mynta, lehse ki phah bun ki X-ray bad ki test, namar ki suk ïa ki kam. Hynrei ki doktor mynshuwa, lehse lada ngi puson, lehse 10 ne 15 snem shuwa, ki doktor ha kita ki por ki long kham tbit ban ïa ki doktor ba mynta. Namar balei? Ki long kiba pule bad ki nang ban peit ïa ki briew bad da ki dak ki shin kaba don ha ka met, ha ka jinglong jong ngi, ki lah ban sngewthuh kaei ka jait jingpang kaba ngi don. Hynrei lehse mynta ha kane ka por mynta, lada phi pang phi shitom phi leit sha kano kano ka hospital, phi kham pynlut ïa ka pisa ka tyngka na ka bynta ban leh test, bad lehse mynta ïa ka medical profession ka kylla long ka business. Bun ki briew ki ngat ha kane ka jingma. Ngi tip wat haba ki longkmie ki leit khaw khun ruh, bun ki doktor ki phah shah puit, namar ka don ka pisa kaba ïadei bad ka jingshah puit ban ïa kiba kha suk kha saiñ. Mynta ngi sngewthuh ki doctor ym dei shuh kum ki doctor mynshuwa. Ki doctor mynta ki long bun kiba leh business. Ki shong ap ïa ki briew tang ban kjit ïa ka pisa jong ngi. Te kane ka long kaba nga kren shaphang ka jinglong ban pynshai ïa phi shaphang ka jingtbit bad ka sap kaba kyrpang u Lukas bakhuid u don. Kaba mut, kum u doktor, haba u peit, u la sngap, u la wad jingtip shaphang u Jisu, shaphang ka jingim jong u Jisu, u la lah ban thoh bha ka gospel. Kaba mut, une u Lukas u long uba long kham stad ban ïa lai ngut ki nongthoh gospel. Bad lada ngi pule ïa ka gospel jong u Lukas, ngi ïohi ïa ka rukom u batai shaphang u Jisu ka long kham ïapher. Ïa ka rukom leh jong u Jisu, rukom trei jong u Jisu kham pher namar ryngkat bad ka jingthoh jong u, ka jingstad jong u, bad ka jinglah jong u ban peit, ban ïohsngew, ban sngap ruh ka la khleh lang bad ka jingthoh jong u, kaba mut ka gospel jong u Lukas ka long kham sngewtynnat. Bad ngi lah ban tip ruh u Lukas u la thoh kham bniah ïa ka gospel jong u. Ngi don, ngi tip don 24 tylli ki lynnong. Bad ha kine ki lynnong haba ngi sdang ruh ngi ïohi kumno u la batai shai kdar, kumno u la pynkhreh ïa ki briew ban sngewthuh ïa u person jong u Jisu. U Lukas u pyni ha ngi u Jisu u long uba ïeit ïa ki baduk, la kha ïa u baduk. Bad nangta ngi ïohi ruh kumno u tang u Lukas marwei u kren ha ngi ha ka jingthoh jong u, ha ki Kam jong ki Apostol ruh, namar u la thoh ruh ki Kam jong ki Apostol, u la kren ruh shaphang ka jingïap bad ka khamtam eh ka jingkiew jong u Jisu. Tang ma u marwei u kdew ha ngi shaphang ka jingkiew jong u Jisu. Bad ngi tip u dei Lukas marwei ruh u kdew ha ngi shaphang ka Pentekost. Kaba mut u long u briew uba peit bha, u sngap bha, bad u la pynkhreh ïa ki briew sha kata ka kyrdan kaba kham kynjang lyngba ka jingthoh jong u. Bad ngi tip ruh u Lukas u la hikai ha ka gospel jong u, lada ngi pule bun ki jaka u hikai ïa ngi kumno ban duwai. Ngim ju ïohi ha kiwei pat ki gospel khadduh katta katta shaphang ka jingduwai. Kumjuh ruh shaphang u Mynsiem Bakhuid, u kren bniah shaphang u Mynsiem Bakhuid, u kren shaphang ka jinglong jong u Jisu bad u person jong u Jisu kum u Messiah. Kaba mut u Lukas u la pynkhreh ïa ki nongsngap bad ki nongpule gospel ban ïamad, ban ïakynduh ïa u Jisu. Bad kane ka long ka jingkyrpang jong u Lukas haba ngi puson shaphang u person jong u Lukas. Bad mynta ha ka gospel ngi ïohsngew u Jisu u la phah ïa ki 72 ngut ki apostol, ki synran jong u. Bad u la ong, khie leit sha kine ki jaka. Hynrei kaei kaba u Jisu u la ong, lada phi sngap, u Jisu u don ryngkat bad ki ïa ka jaka ba u mut ban leit. Haba u Jisu u la phah ïa ki briew, kaei kaba u Jisu u don ha ka jingmut jong u, ma u u mut ban leit. Te kumno u Jisu u leit sha kita ki jaka? Lyngba ki synran. Kaba mut, lyngba jong ngi u Jisu u mut ban leit kano kano ka jaka. Lada ngim treh ban leit, lada ngim treh ban leit, namar ma baroh ma ngi ngi don kane ka jingkitkhlieh halor jong ngi ban pynphriang ïa ka khubor babha. Lada ngim treh ban leh ïa kaba ngi dei ban leh, kaba mut ïa kaba u Jisu u mut kan ym urlong. Mynta shim iwei pa iwei ma phi, lada dei khynnah ne samla ne longkmie ne longkpa. Lada phi long ba jaitu, lada phi ong ngam treh shuh ban leh ïa kane kam, ngam treh shuh ban duwai, ngam treh shuh ban shim bynta mass, ngam treh shuh ban ïeit ïa ki para briew, ngam treh shuh ban trei na ka bynta ka jingroh ïa ka jingngeit, kaba mut ha kata ka jaka kaba u Jisu u mut ban leit, kan ym lah urlong. Namar lyngba jong phi don ki bynta kaba dei ban urlong, kata ka bynta phi khang lad namar ka jingjaitu ne ka jingsaliah jong phi. Na kata ka daw ngi kum ki Khristan, kum u Lukas bakhuid, lada kan jia aïu, lada u Lukas u ong ngam treh ban thoh namar nga bun kam, nga dei doktor, nga hap ban peit ïa ki patient kiba wan ban ïa leit lang bad u Paulus. Ngi ïohsngew ruh na kane ka jingpule, u Lukas u long ruh uwei na ki synran jong u Paulus, ïa u Paulus bakhuid u la ïeit bha. U la trei shitom. Kaba mut, nalor ki kam kaba u Lukas u la bat, u la kloi ruh ban lap por ban leit ïalap. Kum u doktor Cheri u la wan, u long u sergeant. Hynrei u la pynlut saw sngi na ka bynta ki kam ïalap. Te bun na pdeng jong ngi ka don kawei ka jingeh hangne. Ngi kam ïeit ïa ki kam kiba ngi leh ban ïa ki kam jong U Blei. Bun sien ha ka jingim ka jong ngi, ngi kheiñ kordor aïu ïa kaba ngi donkam ban leh ka kam ïing kam seng. Te ngim ju ai por ïa U Jisu. Lada ngim ai por ïa U Jisu, ïa kaba U Jisu u mut ban leh kan ym urlong lyngba jong ngi. Lehse mynta ki bun ki khynnah, mynta nga tip, lehse ki wan mass mynta. Hynrei haba sdang ban exam ki ong namar exam ki shong ha ïing. Namar balei? Ki kham tieng ïa ki exam bad ki subject bad ki jingkylli bad ki ong ngam pat kren kot. Hynrei lada ngi don ka jingngeit kaba shisha, lada phi ïeit ïa U Jisu, lada phi shaniah ïa U Jisu, te ka jingkren kot jong phi bad ki exam jong phi kan ïaid ryngkat bad ka jingmane U Jisu. Bad ka jingpule jong phi baroh kan long kaba seisoh haba la khleh lang bad ka saiñdur jong U Jisu halor jong phi. Te kito ki khynnah ba shaniah bad ngeit skhem ïa U Jisu kin ym ong ïa ka por kaba nga pynlut bad U Jisu ka long ka jingduh bakhraw, hynrei kin ong ka long ka jingïoh shibun. Ha kane ka dur ngi lah ban pynjanai ïa ka jingim jong ngi. Ha kane ka dur ngi lah ban treikam ïa ka ministry kaba la bynshet halor jong ngi ba ïa pei. Ha kane ka sngi burom jong u Lukas, kumba u Lukas u la leh na ka bynta jong ngi, u la pynithuh ïa U Jisu, ngi ruh ngi rai kut lyngba ka jingim jong ngi, lyngba ka jingstad jong ngi, lyngba ka jinglah jong ngi, lyngba ka sap ka phong jong ngi, ngi ruh ngin nang pynithuh ïa U Jisu. Lehse la ka jingim jong ngi, la ka kren ka khana jong ngi, la ki kam ki jam jong ngi, la ka jingkloi mynsiem jong ngi, ha ki bun ki bynta ngi ruh ngi lah ban pynithuh U Jisu. Ngin duwai na ka bynta kane ka jingai ha kane ka Ïukharist bakhuid. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, ba ma ngi ruh ngin long ki apostol jong me, ba ngi ruh ngin long ki synran jong me, ba ngin rah ïa ka khubor jong me kat shaba ngi leit. Pynshlei ïa ngi ha kane ka sngi burom jong u Lukas bakhuid. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. To ngin ïeng, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun ha U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 364. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. Na ka bynta ka jingïaroh ba long ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi ban ïa balang bakhuid jong u baroh kawei. Ngi kyrpad ko Trai, to ai ba lyngba ki jingai ba kynja bneng ngin lah ban shakri ïa me ha ka jinglaitluid. Khnang ba kine ki jingtyrwa kiba ngi wanrah ha ka sngi burom jong u Lukas Bakhuid kin wan lang ha ngi ïa ka jingpynkhiah bad ïa ka burom da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar me long u nongap langbrot bymjukut, u bym ïehnoh ïa la ka kynhun langbrot. Hynrei lyngba ki apostol ba la kyrkhu, me sharai bad ïada ïa ka barobor, khnang ba yn synshar ïa ka da kito ki juh ki nongïalam, ïa kaba me la thung ban long ki nongsharai, ki ban ïalam ïa ka ha ka kyrteng jong u Khun jong me. Bad namar kata, ryngkat bad ki angel bad ki arkangel, ki khie syiem bad ki hima, bad baroh ki paid byllien bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki ïap da ka burom jong me. Wai Hosana sha jrong, wai Hosana khlem kut, wai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki ïap da ka burom jong me. Wai Hosana sha jrong, wai Hosana khlem kut, wai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin thrang na ka bynta ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi, ba ngin long shisha ki synran jong U Jisu, ba rai ïa ka khubor babha kat shaba ngi leit, ba ngin shah ïa U Jisu ban treikam lyngba jong ngi ha ka jaka ba ngi don. Ngi duwai na ka bynta kane ka jingai. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingjatai mynsiem jong ki baieit batoin jong ngi. Duwai ruh na ka bynta i pa jong nga bad baroh kiba la khlad na pdeng jong ngi. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyndang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko Snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid ïa ki mynsiem ha dim pynkhuid. Pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom. Ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me, ba ma ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la pdiang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw ïa ki shakri jong me, Matthew bad Mary, bad baroh kiba la khlad ki shakri jong me, ïa kiba me la khot noh sha lade na kane ka pyrthei. To ai ba ma ki, kiba la ïalong kawei bad u Khun jong me ha ka jingïap kum ka jong u, kin ïalong kawei ruh bad u ha ka jingmihpat jong u. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Lukas bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jingthmu jong ngi baroh. Ngin nang duwai na ka bynta ka ri Israel bad Palestine, ba kan don ka jingsuk ha kata ka thaiñ, khamtam ïa ka Middle East baroh kawei, ai ba kan ym don kap thma, ba ki briew baroh kin im suk im saiñ. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. kmie u Khun langbrot jong U Blei. Ha kmie ba kit na ka pop jong ka pyrthei. Sngewkitong kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me na ka bynta ka jingïohsngew jong me. Men nang pynshlei ïa ngi iwei pa iwei da kane ka communion bakhuid ha kaba ngi la ïoh pdiang ïa me. Ko Jisu, ai ka jingthrang jong ngi nang roi shuh shuh ha me, ba ngin long kiba shakri na ka bynta jong me, ba ngin long kiba rah ïa ka khubor babha jong me ha ka jingim jong ngi, kat shaba ngin leit. ha ki ïing jong ngi, ha ki jaka trei jong ngi, ha ki jaka pule jong ngi, ha baroh ki bynta jong ka jingim jong ngi. Shimti pura ïa ngi ko Jisu mynta ha kane ka sngi burom jong u Lukas Bakhuid. Ïarap ïa ngi ban nang kham shemphang shuh shuh ïa ka gospel, ba ngin dup im ïa ka gospel, ba ngin dup im ïa ka hima jong me ha man la ka khyllipmat jong ka jingim jong ngi. Kyrkhu kyrdoh bad pynkoit pynkhiah ïa ki bapang ki bashitom na pdeng jong ngi, ai ba ngin nang ïa bor thymmai halor jong ïa Jisu, ban ïaineh bad me, ban ïaisah bad me, ban ïeit ïa me, ban shakri ïa me, ban pyndon burom ïa me da ka jingim jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. To ai, ngi kyrpad ko Blei ba don bor baroh, ba kata kaba ngi la ïoh pdiang na ka duwan bakhuid jong me kan pynlong ïa ngi kiba khuid, bad kan pynskhem ïa ngi ha ka jingngeit jong ka gospel, ïa kaba u Lukas Bakhuid u la pynbna. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 267. Amen. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Amen.